kini ki perak ki ong ba kini ki NPP ki high level harengan ya thu ya pi ke ki jingmut high level pitip ke jingmut high level ka bamut ka level ka bahajrong low level ka mut ka level ka khamchapok ka bahapok te kini ki high level hangne hanung stan le ki bun ki high level ki kersan yo pora menen hangane ka MBC ki high level sudah ki kersan ki high level ki badon men shwa ha GDP badon men shwa ha NPP badon men shwa housing ki kala hau pora na ka takadau usatam put pora hangne stan mentah kini ki high level ki pra sidang ne es kumba arngut lagi high level ha kaseng WPP stang kumba arngut mentah lajan put lalut to wardan uang akan kampisa ndre gini ban job election kita himati wardan klentip ndre kinung kesan job bat pisa ini tip bahas ya nenu stan kalong kumta te piong high level kamut tang mano ken balong high level habaki parti pra bun high level kumbalong hutai hangtai ha himasora katai ke jaka supply mau chun kabaki ong ke katu ngakret katai ka hasora ka hap hausim sora katu jaka ba supply mau chun hang tole ki bun ki high level sudah kibide ki parti pra te fiong high level ya no fiong hiala de kan fiong hiala de ba kane kade ka parti high level ki pra ki parti high level but ngaong namar kata ba ngindai ban kenok dia kiwe habaya la deru kilong kuta